Ka jingbom nang ulat ka jala upha gucauhan ban kran da ka phareng. Kala panong e ka Voice of the People Party ban shem jing e ban penbor si penbor. Henry ka sngo hun pat namar ba ulam phang ka ying dor bar ulat thaulat ban penkala e ka jingkran sha ka phareng lengba ka artificial intelligence hapo ka ying dor bar. Menta ka sngi ulat ula ai ka jingkran ha ka sngi sedang ka dor bar mang tingka ka jala. Ha bakran shakilat pathai khobor upresiden ka VPP uba Adan Milaba Sayaman. Ulaong bawat la ka parti kala kran syai ba ulat udiban kran da kaktin phareng hapo ka yung dorbar henry habas nguthu ba umla shisha la dep tho she ulam phang ba un penbet da ka jingpen kala ulaong balada dei tangki MLA kamlelei namar ba kala don ka jingpen kala sha kaktin phareng henry ka don kami ki pat ba ki ba pet ki ba ngap bat ki bam nguthu hindi bat ulaong ba ulapan sngau ha ulam phang banyak kran bat ka sarkar India bahkan pha ya ulat ubanang ban kran phareng sha ka jala Meghalaya. Ngi la keren syai ba ngi kwa ba u lat jo jalan keren da ka ketien ka bangi smooth mo bot ka ketien haring namar ngi don hang ni art di chat reu kasi ba garo te ba kata ka jing kmi inti ka jung troi habangi smooth ba uni ulat nang ban keren da ka ketien haring kam nong ka masuk ngi ru bangin shu yai ban bo de ba keren da ka ketien haring te ngi ong to la da umma abang isu tu umma shisha gila tho da kajing tho shu speaker bakin pendek da ka translation de lada dei bitangi ki to khat apo ka yeng dor ba thawai so kala biang namar la translate mo simultaneously mena timba kata ka artificial intelligence ko makila pan pa ndoi ngim sngo hun pura namar ba kali kali kecela ka ba kinong sum kindai ki bri ko da tin hindi namar ba menta ki bri stang ban snotna ban pek ya ka sin shong ya ka dorbar mo abadon ka dorbar ki bri menta ki stang ban snotna ban pek khubor tikini ki bri ki ba shabar ken ki ba pek khubor ki kumnukin snotho yang ketin hindi kan mar kata raw kani kan dei hi ka sngo meneng la pen sngo hi ho shong kono lat bakan ong hi ka ba ba ka sarkar panagaling ka assemblies ka kinshim kya ba nang nismat ba kintig up at ka kinikren ba ka sarkar India ba ka ba phai ki gomno ka di ban phai ki bri ki bala ban kren ni tin pharing te bat ni mo ni pan power ya ka jing so brom ka jing yo speaker ba hadin ka tu ka kanrum ka kanram ka sin song dorbar ka baningkong bo la persang la ka bor ka boy fan penkala te mene ka jing penkala ka long simultaneously ni la snap yo snoi baka bau kulak dan keren lanang tembur sedin ketin pareng kenam ta jumi lesi kala biang ringi ngi pas muhun pura ko mo pi namar bangi kwa bagi ni basap sabaru kintip ayu lat keren ke da ketin wis so lang mata ka deka jing smo ko bangi dan ni mene lar keren kene kasi